Paralog, aling ini pek hendiat hang ni. Ha kaba uai na ki samlarang ba ba bu kerteng da iba ba Aldi Marbanyang. Iba lapus ha ka Facebook, ha ka grup Facebook. Ka ba ai kerteng kemen ni snusi ali penpau hang ni. Tang ba danang ban penpau. Wow. Henry uniu samlarang ba ulapus dakum no. Ingit skam ba uniu samlarang ba udon ya ka benta ka bakrau ha ka ba ula banto ya ki kentin ki jong u ki ba pen pu samki wat ya ngi ki nong pek ngait skam ba ma pi baro ki bedai ki parlok jong i ba al di Marbanyang pin sngu tenat dia kani kapus jong i ha ka ba ilapus wat halengka ha ka por ba idang trei nrei ila pensyong bat using sika bat ilapus artat ya kani kadur ha FB man pen pu samki ya baro ki parlok ki badai ki bala ban yo i ya kani ka post jong i wat ki bomdai ki friend jong i ha po Facebook ru kila ban yo i ya kani ka post nomor kadai ha po jong ka group kat nu bajin lada uni usam larang ba udon kalat bandang permi syusyu ya ki kentin ki besngu tenat bat ki besngu biria habang ngap ya kani ka kentin ka ba uni usam larang ba ulatho ngada sngu samki bat sngu pumut kala ban penklet ya ki agi la kadai ka bas ngusi Henry habangi pule ya kum kini ki jat kentin ni pu samki artat te aleng ini ya pule lang bat nga kendiat ya ki kentin ba ini ibaba Aldi Marbanyang ilatho ha kani kapus ngamdon kali ngamdon kada ban penbi je pitei pitre ne pikenta janga ya kata ngam sngau ai sumru ngam ju dat sumba le stai le pong ngam nang pitang syuan hajan jonga nasma lakum usniang. Wow. Man kasngi ngatrai lengka ban yarap ya imei. Hatu pitre se kum yanga tu ya thu hok se thei kajing sngu ki kentin jong uni usamla. Habang ipek ya kadur jong i ngila dei ban ang usamla rang ba. Henrei kini ki kentin kiba ilatho ha kani kapus penban pose idei ibadang samla shisha. Kat no ngi sngu kemen ban ye i badon nap deng ki paradok paras nam jungi ki badon kasap ban sei ki kentin nadu donun hoi kedai ka ba sngu jakor sngu komedi kedai ka jingla jung i ban pen pu samki henrai ngim ngai ba im jusum ni pek kadur jung i lempuñ patla ka babriu patla ka ikut henrai kedai tang ka kentin ban pen pu samki ya ki nong pek ki bala ban yo i ya kani ka pus hapo jong kani ka grup namar bun sin hi ha kani ka grup ki parlok ki bapus hang ni bun sin ki jupus ya ki jingtho lani ya ki dur ki bajau umat bat ki jingtho ki basungsi henrei ini ibaba Aldi Marbanyang ilapus da ki kentin ki bala ban pen pu samki wat ya ki basungsi ru te parlok lada pikwa bandang yo sngu susu ya ki kentin jong ini ibaba Aldi Marbanyang pila ban ad friend hapo FB bat pin saya i ya ki post jong iba per bat pila ru ban request lani ban pa sna ya ki kentin ki basngu tenat ngait scam ba ini baba namar idon la kasab ila ru ban sna kat bakaba pikwa lada ilait por ban sna na ka banta jong pi ya ki kentin ki basngu tenat kublai sibun ngin sanange sempat ha ki wei ki video bat ni kermen ru babaro pidon hap deng kamet ka basat ka baklan kamtam ya ibaba Aldi bat pinang don ha kamet ka bkoi ka bakia bat pinang laru ban penmi ya ki kentin ki basngu tenat ki bala ban penpu samki lem yangi baro lang kublai sibun kublai si hajar ngu